Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Ka long ka jingkynduh jingsngewsih khraw ïa ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik, hadien ba u Cardinal Kevin Farrell Camerlengo jong ka Apostolic Chamber u la pynbna ïa ka jingkhlad noh jong u Pope Francis na Casa Santa Marta, da kaba ong ba u la hap ban pynbna da ka jingsngewsih halor kane ka jingkhlad noh u Kpa Bakhuid. La pynbna ba u Kpa Bakhuid ka Balang Katholik u la khlad hynne ka step ha ka por 7:35 minit. Lah ban kdew ba u Pope u la shah sumar ha Agostino Gemelli Polyclinic Hospital naduh 14 tarik u Rymphang 2025, hadien ba u la don ka jingshitom na ka jingpang bronchitis la katto katne sngi. Ka jinglong jingman ha ka koit ka khiah jong u Pope Francis ka la nang jur suki suki katba dang mih ki sngi, bad ki doktor jong u ki la lap ïa ka jingpang pneumonia ha ka sngi Balang ka 18 tarik u Rymphang 2025.